Hello paralok, ha kane ka video ngan pyni lane ngan batai ïa phi kaba dei na ka film. Kane ka film ka long ruh kaba shyrkhei bad ka dei ruh kaba ïa bam da u briew. Bad paralok, lada phi dang thymmai ïa kane ka channel, sngewbha ban subscribe. Ha kaba sdang jong kane ka video ba la pyni ïa kine ki arngut ki shynrang, uba kyrteng u Anna bad uwei pat u Susa. Kine ki dei kiba ïeit paralok bha bad ki dei ruh ki nong business kali na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka. Te kumta une u Anna u la poi sha la ka ïing ka jong u bad u la kynmaw ruh ïa ka lok kaba la ïap. Bad ka la wan ruh ka jingmutdur ka jong u ba une u Susa uba dei u paralok jong u bad u la pynïap ïa kane ka lok ka jong u. Te kumta u Anna u la phone ïa une u Susa bad u la kylli ruh shaphang ka lok ka jong u. Te kumta une u Susa bad u la batai ruh ba ka lok jong me ka dei kaba la don sha bneng, dei kaba la khlad noh na kane ka sla jong kane ka pyrthei. Te kumta une u Anna u la sngewsih haduh katta katta bad u la peit ruh ïa ka dur jong ka lok bad la kat ban shim noh ïa la ka jingim ka jong u ruh. Ha kawei ka step kumta kine arngut shi paralok, u Anna bad u Susa, ki leit kynduh ha kane ka jaka. Bad une u Susa u la sei ruh ïa ka kot ba un saiñ une u Anna. Hynrei kumta ka lok jong une u Anna ka la wan paw ha ka dur khmat ka jong u. Bad kumta ka la pynsiaw ruh ha une u Anna ban saiñ kum ka saiñ ka lok ka jong u. Kumta une u Anna u la dep ban saiñ ïa kane ka kot bad u la peit ruh ïa ka lok haei haei ruh um shym la ïohi shuh. Kumta une u Anna ki leit leit noh sha ka ïing jong une u Susa. Kumta ki leit poi ha ka ïing jong une u Susa bad une u Susa u la ai kiad ïa une u Anna shi klat. Kumta u la phah tah ruh ïa kane ka doh kaba une u Susa u la dep ban shet da ka doh briew, hynrei kaba dei ruh da ka lok jong une u Anna. Kumta une u Anna u la bam ïa kane ka doh bad une u Susa u la buh ruh da ka biah ha kane ka doh kaba une u Susa u la dep ban shet bad u la phah bam ïa une u Anna. Kumta une u Anna u la prie bad um tip briew shuh. Kumta une u Susa u la ïohi ba une u Anna u la tlot. Bad kumta u la ai ruh da ka injection khnang ban ym lah ban ïeng ban shoh ban ïakhun ïa une u Susa. Kumta une u Susa u la teh ïa une u Anna bad u la ot ruh uwei u shympriah kti jong une u Anna bad u shympriah kti jong une u Anna u la hap hapoh madan. Kumta une u Susa u la leit shim da ka jingïaid sturi bad u la kynthah ïa ka kti jong une u Anna. Kumta une u Susa ïa utu u shympriah kti uwei uba la dep ban ot bad u la sait bad u la bam. Kumta une u Anna ruh u la ïeng, hynrei um tip shuh ban leh ei bad u la long kum u bieit. Hynrei u la don beit ha kane ka ïing, um tip ban shoh ban ïohi ïa u ruh ïa une u Susa. Kumta une u Anna u la mut ban shim noh ïa la ka jingim ka jong u bad u la dih ruh ïa u dawai. Hynrei kynsan u la ïohi ha ka ïit ïa ka lok ka jong u. Kumta une u Anna u la khlieh sa wut wut ïa une u dawai. Kumta um shym la lei lei shuh ïa la jong. Kumta une u Anna u la ïohthiah. Kumta une u Susa pat u la leit sha kane ka kamra bad u la ïohi ruh ïa u bilor dawai ba une u Anna u la mut ban dih ban pynïap noh ïa la jong. Kumta une u Susa katba une u Anna u dang ïohthiah bad u la teh ha ka shuki ïa une u Anna. Bad kumta u la sei ruh ïa ka kurat ban ot na ka tyrpeng ka jong une u Anna. Kumta katba u dang ot, hynrei um shym la lah ban pynkdiah. Hynrei kumta u la ai sha da u dawai khnang ba ka shyieng ka jong une u Anna ba kan jem khnang ba yn lah ban ot da kane ka kurat. Kumta une u Susa bad u la dep ban pyndih ïa une u Anna da ka dang ka dawai. Bad kumta bad u la ot ruh ïa ka tyrpeng ka jong u. Bad kumta u la lah ban pynkdiah ïa ka tyrpeng jong une u Anna. Bad kumta u la rah hajrong ïa kane ka tyrpeng jong une u Anna. Mar kumta une u Susa bad u la ot slice ïa kane ka tyrpeng jong une u Anna bad u la shet bad u la bam bha jai ïa la jong bad u la dih ruh bad ka khor. Hadien kata katba une u Susa u dang bam, hynrei ki pulit ki la wan poi haba ban kynsiew ïa ka ïing jong une u Susa. Kumta une u Susa bad u la ïohi ba ki pulit ki la wan ha ka ïing jong ki. Hynrei une u Susa u la leit buhrieh noh shawei ka kamra ïa une u Anna uba la dep ban ot na ka tyrpeng ka jong une u Anna. Hadien kata ki pulit bad ki la rung ha ka ïing jong une u Susa bad ki la ïa peit bniah bha. Hynrei kane kawei ka pulit kynthei ka la ïohi ruh ba u don ha kamra sum une u Anna uba la shah ot ka tyrpeng shileng. Kumta kane kawei ka pulit kynthei bad ka la sngap beit jar bad kam ong ei ei ruh. Kumta une uwei pat u pynlut shynrang bad u la shong ha kane ka shuki ba bam ba dei une u Susa. Bad u la ïohi ruh ïa kane ka doh bad u la bam kai bad u ong ruh ka bas bad u la tyrwa ruh ïa kane kawei ka pulit kynthei ban bam ïa kane ka doh. Kumta kane ruh ka la mad lem. Kumta une u Susa u la ïohi ba kine ki pulit ba ki la ïa mad ïa kane ka doh bad u sheptieng ba ki ïa sngewthuh. Kumta kine kim shym la sngewthuh ba ki dei ka doh briew. Kumta kine ki pulit ba ki la mih noh na ka ïing jong une u Susa. Kumta une u Susa pat u la theh ar tylli ka kiad ha kane ka klat bad kumta u la ai mar kawei bad une u Anna bad une u Anna pat u la shong ha kane ka jaka sum ba buh une u Susa. Kumta une u Susa pat u la sei ruh ïa ka mobile bad u la selfie kawei ka dul bad une u Anna. Kumta pat u la sait ruh ïa kane ka dul bad u la buh bha. Kum lashai mynstep une u Susa u la ïalam kai ïa une u Anna ha kawei ka park katba ki dang shong ha kane ka lieng. Hynrei une u Susa kiba shong marjan bad kiwei ki briew. Hynrei u la set ruh shibistor ïa kane ka lieng jong kine kiwei kaba long kum ka lyer bad ka la bathei bad kine ki la ïahap noh na kata kaba ki shong pyngngad. Kumta une u Anna uba shong lang bad une u Susa bad u la dom ruh ïa une u Susa bad balei phi leh kumto ïa kiwei. Kumta une u Susa u la dom bad u la kynñiat ruh ha kane ka um ïa une u Anna. Kumta ki la poi sha la ïing. Kumta une u Susa bad une u Anna, une u Anna pat u la dom ruh bad u la kynñiat ïa une u Anna ha kato ka um. Hynrei une u Susa pat u sngap bad um ong ei ei hynrei u shu leh da ka kam bad u la leh katba mon ïa une u Anna. Hynrei kumta u la dung ruh shu inject ïa une u Anna. Hynrei u la jem jai une u Anna. Kumta une u Susa bad u la shim ruh ïa kawei ka kren bad u la ot ïa ki kjat ka jong une u Anna. Kumta u Anna um shym la tip briew shuh tangba um shym la pat ïa pan. Kumta une u Susa u la sum namar ba ka samla ka jong u ka san wan kai ïa ka ïing jong une u Susa. Kumta une u Susa bad u la shet ruh ïa kane ka doh kaba u la ot ïa ki kjat jong une u Anna. Kumta une u Susa u la leit shaw ïa kane ka samla ka jong u bad u la wanlam ha ka ïing ka jong u. Kumta ki la shong ïa bam ïa dih hynrei ba une u Susa u la ai ruh da ka doh briew ïa kane ka samla ka jong u. Kumta kane ka samla ka jong u ka dang bam ïa kane ka doh hynrei ka la khing prei. Kumta une u Susa bad u la peit ïa ka ba u sheptieng ba ka ïohsngew ba ka doh ka dei ka doh briew. Kumta une u Susa bad u la shim ruh ïa ka wait bad u la dung syndon ïa ka. Bad u la rah sha jaka shet bad u la ud lyngkhuh lyngkhaiñ ïa ki kjat jong ka. Kumta ki pulit ki la wan poi ha kane ka ïing ka jong u. Hynrei une u Susa u la leh kumba leh kum ka painting, kum ka rong, kum ka doh briew. Hynrei kine ki pulit kim shym la tip ei ei shuh. Kumta katba une u pulit uwei u dang ïeng ha kane ka jan almari, hynrei ka la jaw snam ruh ha ka kjat ka jong u. Kumta kine ki pulit bad ki la leit noh. Hynrei katba kine ki pulit ki dang leit ha kata ka surok bad ki la ïohi ruh ïa ka kjat ka jong une u pulit ba la jaw da ka snam. Kumta ki la leit phai biang sha ka ïing jong une u Susa. Kumta kine ki pulit ki la ïa poi ha ka ïing jong une u Susa bad une u Susa u la peit bad u la ak ruh kumba phah phai shatei. Hynrei une u Susa u la leh da ka buit bad u la pynïap syndon ïa ki. Kumta une u Susa bad u la ai bam ruh ïa une u Anna da ka doh briew. Kumta une u Anna u la shim ïa ka bistor jong kine ki pulit. Katba une u Susa u dang wanrah ïa kane ka jingbam, ïa kane ka doh kaba mut ai bam ïa une u Anna bad u la pynap ruh shi bistor. Hynrei kumta une u Susa ruh u phah beit ban siat. Hynrei kumta une u Anna pat um shym la nud siat ïa u. Kumta une u Susa pat u la teh ruh ha ka shuki ïa une u Anna bad ki shong bam hangta ha kane ka jaka. Kumta kynsan une u Anna ha ka jingsngewdom bad u la sngew ïa kane ka ben da ka khlieh bad u la shai ruh ïa une u Susa bad ka khmat jong une u Susa ka la mih shabar. Kumta une u Anna u la kynthih na kata ka ben kaba une u Anna u shong, hynrei u la hap ruh ha madan bad kumta u la shong shaniah ha ka kyrdoh ïing. Kumta ka lok jong une ruh ka la wan paw ha u. Kumta une u Anna u la shyrkhei, u la long beit kum u bieit. Da paralok, kane ka video ka la kut noh tang hangne. bad ngan sa ïashem pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.